Gibril kibakan jingpang sendat-sendat kum ke jingpang blood pressure ke jingpang stroke bagi wegi jingpang bagi Gibril kin haban piano mentah ke mentally distructure ke berjalan ke jengi Gibril mentah ke day kembang lailak sanpura hajar ke sepah henripo arnot Gibril apa ke rin dia kila yo ini ke jingpang bersendat-sendat anda habak isyam ya uni vaksin juga covid kat kendai kata kedai ke baru kaya ke banyak liang jong ke awaken in their movement kani kedai ke seni ya ke bangin haban create ro ya ke awareness campaign namar boleh ngis ngau shai balada Bill Gates cross pa jong ke partai on pet ya ke World Health Organization kan sa pet ya ke India but ngingin salong tangki mrau kipan syang serang apa ri India da ka balada dei pengimpang ro on sa pemi ki jajing pang ki balai paucat bang sa penyap no tang si sen ka sni na po ri India kene ka pandemic ka bajia hadu kini ki sgi ka mamenta kam simla chia pro no tang apa India ladang ipai ka apa USA ni pai ka apa London ni pai apa Germany ni pai apa Australia ba ki wegi region ka partai ka pandemic di structure du kadik sgi ka mamenta kala bang tu no ya ka cingem jungi ki bre wei pa iwei hadang im tipso ayung in happen da kata kalau ke ai brokoi ka bangang apa tau ne ka por namar balai ni yen hane ka sgi ka mamenta ka mapilai i po ka bana ngila ka i po ka bana brokoi ka ka peaceful demonstration ngin happen siam ning tong ya ka peaceful demonstration ka demonstration na ka menta bangin yang manyata ngin yang manyata na mata jongno na mata jongpi pat jonga ta ka ka sgi ka mamenta nga subanong banga ai ku play ya baro ka badalang ne ka por nado ki media person ki badalang ne ka por nado ki member jong ka organization hado baro khat ki para benreo ki badalang ne ka sgi ka mamenta ngi sgau tho shai baka de ka mensan ka beningkong do ka bangin ship kya konno bangin yang ban yata lada gimwa ban yata kamot ngilakot no sisen ka sgi anda habang ipai hakal leng saudong ki badan hapo kari India bro kawai hado ki niksi ki mamenta ngi sgau si sikat dei bangin pentip shapi ngi sgau si sikat dei bangin pentip shapi namar balai la ong shon lembaga sarkar India bro kawai menta ba ko ki pai pa menta pinum lo shu ya ka jingirap na ka sarkar India la ne kom jo na ki sarkar jala ba per la na pim don yo Aadhaar wai ni Aadhaar ngam deng bambi na po Meghalaya bangan le po song snong po Delhi nga em po Meghalaya adon po Meghalaya ngan em po Meghalaya bangan ya bro po Meghalaya kata kadai ke profile ke bangi habantan megapor ladang ipankin mau ya kecingkran jong usah ke mingwan ambon obrei minister in charge jong ke sarkar jela ke jangi haga upright jong brai jong mes member mental ladang tahu lupa ba Aadhaar it's not mandatory apa ke jela Meghalaya ke jangi hendai balai ngisapun bor balai ngisapun bor hadu ka kini gisi ki bamenta ka dawa ka bakongsan ka lang banapring jong pi ba jongwa om don ki bami ban yeng ban yada ni mi tang ki pri ki basong ba nga pa ban yeng election na la semslam nan mi menta dan punta khwai la de tang kata lakot la har ba khado jayo long raw mangahi bat mapi kacing kiudor ki marbam ki marti apa yo dor la pilai long raw mano mangabat mapingim bansai ngi haban pet adang i kamai sispa teng kasisngi ngin haban pit jor san spa teng kasisngi kata kedai ke brokoi namar balai ki pajba ki jongi kampami ki to ki ban yo corporation ki ban yo ki subsidi na ka skim sarkar beper meta lana kim dan Aadhaar ki la sa penduk no haga bakat bo manot balong raw mangapan mapihi balong raw kita gilong ki brokoi ki banga pentah ne ka por bamenta namar balai haga beide baru Aadhaar larang ikran ya ga Supreme Court padan buram ke jongi nadu snam arja khat prak la depan ong lupa in the state of Meghalaya Assam and Jammu and Kashmir Aadhaar implementation it's not mandatory bila setuju bayi kata ni buram le ka ka pana ka liang jong ka Supreme Court ba shim ya rai how things snam bala depan ong lupa hadu ka kini sgi ka bamenta ka chimpentrai kam yo Aadhaar kam de long mandatory hapa kini legally ki state for India kata kamot ka Meghalaya ka Assam ka Jammu and Kashmir hendai balai para hadu ka kini sgi ka bamenta ka sarkar jongi ka dang yai lai ya ka article ka bakhat sau ka article ka bakhat thandai ka article ka ba arhuai jong ka Indian Constitution right to life and liberty for the citizens of India ka sarkar jala ne ka sarkar India bro kuai ka dong
gede gimrau ki ba em po ka India ngin pendal kami ki ka bamon ngin penyap ki ka bamon pangin nyan ki ro ka bamon na kimla kimi na po India hatong gede gimrau ka jimot pan ngin wa kaya ka Independence Day la ngin so tho e kini ke porokhat ha chwa dong ka Independence Day Haswa jong ka Independence Day ngi ba so tho sai ba kon ki pa ba nong song song ki ba em re po ka India broke away tong in long ki bre ki ba husiar in long ki bre ki ba shampang in long ro ki bre ki ba em ka jingmot ki ba husiar na ka banta i wei pa bangin ni lam lampilan bangin long long ki bre ki ban em sa ka jenti sa ka lenti ka ba kon mangin sipai kindian ha ka bre ba ka jalla jong ka jalla Meghalaya haki kendat seni ke belalek no syakmat nakaliang cumi ka kenhon lembaga sub-steering committee jong ka awaken concerned citizens ngilalapi ki dawai ki bala expired no bala bread no siapa Martin haka jing sisa ladang ia keren ya ka rules and regulation ke bala frame ke bala depan soy ya ka